to hagane ka por mentang ai ngu yu blai bing yo igane ka bing yo igane ka jingseng kabala pen kre pen bet dagi kon samla jong kabalang kabala ju pelong man ki thliu yeng ban rung hagi por jong ka jingseng yeng gomne bat ngi don ga jingat kane ka jingseng ka ba ki kon samla ki let na ka wai ga yeng se ka wai ga yeng ka long ka jing khot ka long ka jing aware ka long ka jing kentu ka long ka jing sneng ya ki kon samla ki badon ha ka yeng bat ka long ro ka jing kerku ya ka yeng ka sem ki ba pediang ya ka ne ka jing seng te ha ka ne ka por manta tin ke jong blai nga net kan don kan long ka pedeng jong ka ne ka jinga don lang jongi haga ne ka por manta hoj kat kum ka kerteng jong ka jing sang samlang ye de ben ye kren ya ki kon samla ndre bengi don haga long ying ya ben kren ya ki jing slok ki ben ye dei bat ka ying ka sem te kat kum mangas ngau thu hang ne haga ne ka ying ilong kemi jong nega ying mdu nasu ya ka laisnem bai pang mo te ngis ngau thu kata ka jingkit ke bakia ka badon haga ying sisin balapang ka wai ka dekot jong ka ying ka longkom ka wai ka met ladala pang kakti ka met borok ka wai ka pang ladala sitom ka kejat ka met borok ka wai ka pang lang te klemar tatin kumilios ngau balapan pau manta ba habadon gajing sitom haying kaying hibarok away ka don ha gajing sitom lagi kot ki khiaru ndre kata gajing sitom ka don lang haki te halor kane ka ba ngitip ya kata gajing yasem jong kane ka long ying habalaban gajing sitom hadu kumbalai snem kemi jong ka ying ka don ga naging stam bat ngitip ha ga bakum ga ne ka por ka ying hi ka ya lung ba ka jing tunjo ka jing pang ga jing stam ga de ga wai ne ki jing tunjo ka ba ngi nyau ya ka ba ka long ga bakta hado kata kata ha ga long bru man bru sisin bala don ka jing tunjo ka don ka jing kta ka bajur hagiliang baro met badman sim kakta te nakata ka daw haga naga por uman sim jong blay upan syay nga bangin pule ya ke dekot ke ban ya day bat ka naga por haga ching day ba ka yeng hi ke bala ya lang ba ka jing tenju nga kwa ban pule naga city wapstol Jacob usakri jong Jesu Kris ubala penken mau ya ki reunget hak tu ki por ki bau don haga ne ga jing em ban tho ga ne ki thi ban pha se ki reunget bat ka lalong ka ba sa pateng hadu hangi menta ka ba kentu ka ba sneng bat ka ba khot kom nong in la hapadeng ki jing tendu jong ka jing em tong ni pule na ka chithi u Jacob kalanong ka ba nang kong ngin pule art ligid khot kaba ar ka khot bat ka ba khat ar kindi ki art ligid khot na sngew ba kalong ka ba de akum gane ka por bangin yo ban ya kren ya kane ka por janmit kikten ki ba om kumne to pin nyeo ya ka jing kmen suda ko para bengejonga haba pihap haki jing tenju babon jat haba pitip bakata ka ba prang ya ka jing ejong pi ka penlong ya ka jing yasha ka ba khat ar sok utau breu oba yasha ya ka jing tenju na bahabala tenju yo on yo diang ya ka pan snget jong ka jim jaga bau try ula kolar hage tagi ba yo baro art ligi ni khot ke bangi pule
Berok lai teling, ala pulih ke dekat ke balai ru. Ki kren sapang ka jing tenjuk. Ubreu jong blay u Jacob. Klem artetin. Ukren ni gini tin. Da ka bau la madro. Yala ka jong ka jing alintih ka jingem. Bau mat ya ka jing tenjuk. Ka bau ya kenduk bat bau ya syam. Bat ubreu bala mat ya ka jing tenjuk. Ujuk nang ban kren ya ki waipat. Bat kani kalong ka khubor jong ka jing kentu ka jing seneng. Kuma pilios ngau wala pulih hang ni ka bau ong to pin nyau ya ka jing kemen suda. Ko para bengai. Haba pihap hagi jing tenjuk babun jat. Ki jing tenjuk ki bon ki don bon jat hagi jing im jong beriu. Ki don bon jat. Kawai na ki jat ke bangila banjer hagi na kapor ka jing pang. Lada nyau ya ki jing tenjuk ki babun jat ki don sibon ki kerten jo ki. Rai kawai ka bangi kwa ban nyau ki na kapor. Kaba piamat kum kaying. Kaba piyalenti kum kaying. Kelemar tetin ki dawai ki da shin pilangia bandi. Pilangia ban pendi. Pilangia ban ai. Wadi try metro. Ibala mat ya kata ka jing pang ha ka jing im. Lese ilangia bandi ka dawai da shin. Hendrai kata ka jing sitam ha ka met ka yaisa. Ngila banong hadu mentah. Omla ban tip ka ka daw bala pelong kumta. Habang ipek na ka Bible dan sibon ke briu ke bala mat ya ke jing sitam haga jing imjong ki ke balong ke jing tenjo. Ki don ke ba khat ar snem, ki don ke ba khalai snem. Ki don ke ba bon snem. Ki don ke ba sutia haga jing tia klem la ban ki de ke bon teligi snem. Halaki jong ki jing mat ki jing shem. Gitip kena ka yeng kalamat kata. Mapi ki badan jidai ukpa ke kon. Ki men ki para ki badan jidai. Pipang kaman sim jopi. Haba pipet ya kata ke jing sitam. Ngeru haba ngio i ngidon ke jing sngau lem ke jing sngau senai. Henry ngimlaban le ai. Lada ka jia yala deru ngimlaban le ai. Teke ka bangi la. Ngin persang ya kata ka baka ketin jong blay ka khot bat ka kentu. To pin nyau ke jing kemen suda. Te ban cukren kalong ka basuk. Nrai banda mat sisa. Ban kemen na ke jing tenju. Kalong ka ba. Kalong ka ba du kata-kata. Ngalamat ya ke jing pang ka ba la se barok pila bena ba. Ngala sutom jur. Ndrei pitip para benget. Ngahun ngakemen. Lada pim kemen rumlahi ban lahi Lada ban suhun bekat bajia. Naga taga daw haga way naga mit. Haga por bangai sitom jur. Kawan ka jing pasiaw ha po mansin dengan sebetul liu. Ngoong lagi kon. Sengaw bahaban wat ketuka dekat. Sengaw bahaban wat ketuka dekat. Ngasukan mau tambah kadon dekat sam re ngamkan mau kelenong ngamkan mau ke dekat. Kiong kalong ke bukum no. Ngoong kata dekat ngakan mau ke ong gum ni. Kalabha ba pensitom ya nga. Kalabha bala pensitom ya nga. Banduk nang ya ke anjong me. Kata dekat kawan musim jonga Andre dekat ngamkan mau kelenong ngamkan mau. Ngong wat kata dekat si. Ngakan mau kadon hagasam. Hadup haying kala pentip saki pastor ban phone yaki ke por menbet ban keli hangno kata dekat kadon. Labetai ya kata dekat. Haga kitab sam. Kabasai kedar u debit u ong ya takentin.
kabha balapan sitam yana bangan dup nang ki anjong me kajing sitam kabawan ha kajing imu briu kidan bun rukom kidan kajing sitam kiba pelong ya kata kajing sitam ban khot ya ki briu ban penjanai ya la kajong kajing kadon kajing temu jong blai ban khot ya nore ya no ha kajing bakin jan so blai Pemla ben mundur lada nga ong kumta. Lada nga ong kumta sngeu kuma ong yau pa jong kaying nama pa kaying kumala plaba. Empat long bala kloy hadu menta bandon lang rengkat haka jinget hapok ke jing ker jong Yesus Kristus. Kala bandai ke jing khot ka jing tenju kala bandai ke jing khot ya ki briu bakin wan so try. Marka ketin jong blai kong to wan hajan yo blai teun wan hajan ye pi kalong lese ka wei ni kijing khot yo pa jong ka ying ban wan show try ban jan show try ban wan show try ban IT show try bat hangta pin mat ya ka jing im ka patmai ka bau try un ai ka jing khot yai long kmi to ngene ga ying to yai hun yai mat ya kata ka jing kmen ka bapa siau ha ka mensim jong pi ban yai sha ha kata ka jing tenjo yai sha hang neu apostol Jacob wang yai sha ap deng kita ka jing tenjo ka kentin yai sha ka bamut yai ap ya kapor yai ap ya kapor ngemla mantip kan slam kanno kisnem kin long kanno kipor kin wan kanno tang bade bendon kemasim yai sha yai ap ka yai sha ba ka yai ap ka khot ya ki banget ki ba ya kendo ki jing tenjo yai ap ya ka jing juba putrai yai sha kat bau bleu sha kat bau bleu usha kat bau bleu penyat yai sha kat ke baar ke bang pule bang sok utau breu ba yai sha ha ga jing tenjo ngi junya sok e ke breu bu spa em yang de tu breu tikela sok palat nama la spa repetip ke ga jing stam spa ka jok ke ba mentau breu bu spa yo thiar yo thiap ha suki tangga kelai tangga kenai rulong imat tahu dia nang tu namar setting ke spa dan cibon ki breu ki ber spa kim yo thia setting ke spa breu jong bleu cukup on sok u breu biasa ha ka jing tenju ka jing sok ka don ha ka donur kita ki ba mat ya kata ka jing tenju ha ka jing em jongki but utrai udan ke jing pen krek ke bakam kerpang bakin yo pediang ya ke pan snget jong ke jing em ke bau trai la kular ha kita ki ba ijo la de pilong ke ba it ki jong u ke ta ke pan snget ke bau la kular na ke ba piai sha ke jing tenjo unsa ai pi haba pilong ki ba ijo pelong ya la de ma pi ki bedon ke ne yung pin long ki bedu ki ba la yo jing it no try let's say da ke ba pijgai no try pin pat yo ke jing it pura no try to jan so try to it yo try knang ba un yo i ba pi i jo kum ta ya ka ta ka kular ka ba un ai hap deng jong pi hap deng ki jing ten jo ula kular ba pin yo banta bat kita ki reu ko ki bala mat ke tenjo komjo ngi khot ye pi da ka ba kerpat bat da ka ba duai ba kam dehi ka por ban le kai la ka jong ka jing im kan no slam pi la ban im ha ga ne ka perthai pin nam la ban yo ya ka ta ko ma pi kwa ha ka we ka sniu bleun sa khot ye pi Pile chano nda pila klat nagane pertai la da pi klat klemba duble. Joba haga dono jompi. Pile chano
Ladau try un kot ya pi hagapor ka ba pimpoi perkat. Satang ka jing babe jiunom la jiunom kumutu rius pa habau la yap. Anda habau la poi satay. Saka jekak bo yo i ya ka jing kodit. Wang ngabhasha yang abang lek pai saka pertai. Anda habau yo i ka jing kodit. Ukwa ban wan pai saka pertai ban kelak bomot. Ndai dan porsyo. Yaki babuteng ban pediang yo Jisu, yaki babuteng ban nget yo Jisu. Si sin kasngi ken sababe langam long uno yutulpa ndai ngat yatulpa da ka tin jong blay ki bom pediang ki bom nget yo Jisu hagawe kasngi kin lap haki kin lap ya ka jingem ka babe silenter ka jingem. Hato pikwa ban im ban babe hagata kasngi kajing bishar jong utrai kajing kodit ke babam jukut sanosu kin wad jingerap hadin kajing yap om dan semenu-menu bala ban wad jingerap om de kum kitu gino hikai niam ke ba ndala klat ke dang laban perung deng video asngeu badan ki nong hikai niam ndala yap ru ki penrung beneng ki breu ka bom lalong kajinget babakala ka kata don woy prabenge junge kataru balarang ba ken haslong nam yutu kerteng kiwan kita kinohi kai niam na ki woy ki kunhun badan gamen du i ka paklat la slem wan kita kinohi kai niam badong men jong pi kadang sa ko kejat sabar kau kejat lah ke rung jepo. Ani tarang ba na loro barus pa. Kata kajing kerentang bakin yo spa ban yo pau. Kajing riam ya kibriu. Lada ki yo lat ban penrung kum kata kajing kai. Ban ai da ke spa. Tang san riu hajar. Kau kejat lala ban ra. Kata kajaka kam yo suban rung kata de tanggaji syukur ndre haga ketin jong play om don lenti lada ubriu ne ka briu kimpen bet la ka jong kaji im haga por ka bedang im wat kemilenti hadin kajing yap kata kalong kajing kot yagi bompat pediang yo Jisu kajing kot halor ka ne ka khobor ka bingi kren chapang kajing tunjuk kalong ban kot ya ka ying ka bamat ya ka jing tunjuk yai ap ya ka por jong play kan sa poi ka por bau blame pan kia ya pi lada Jisu la pan kot yau breu balapang prasnem na ka tin jong play la tho kitab ki kam ki apostol udon we breu ha we ki snong a listra upang prasnem klem ki le jing tia dalawanu breu jong bleu la pa kerpang pelong jing duai uyok kia onda bolu yok kia la kelalong unong ya la penban ong ka tin jong bleu tang da ke bagi yo i ya ka kmat jong u mde bo nang man ya lap tang bagi yo i ya ka kmat jong u bau la yok kia sibon kilawan pa so trai ngem artetin ma pi ki para bengai ke negi yin to yai sha yai ap ya ke jing tenju ka ba phila mat ka jing im jong pi ba philong ke ba sok ha ka ta ka jing tenju ka ba pi sem pet ya ka jing long jing im jo ujok bangi ju ekren barabor sepang ke jong u bau yai sha ka jing tenju la ka lok jong u ka la kren ben u bau yai sha palat ndai wang ko ka kan thai hatong pediang no blai tang ya kajing kemen bagi jing sompa nya ban pediang kajing tenjuru nya ban pediang ya kajing pang sistem nya ban pediang ya kajing dia ke bau trausha namar kata ma piru ki para bengai jing de yeng tolong ke be sha kajing tenju ya scam kajing net ya e yo try ya pen scam ki kejap jong pi ban sno how try klem pai din la jia kat bajia kapor ke jong blai ka don ban trepen kia ya
imei jong pi ibadan ha jing pang ka jing stam ngi dwai na benta jong pi bat ngi la dwai bat ngin yai dwai ngin yai kit ka jing dwai ba ka jing pen kia nu trai kan wan ha ka be ka sni bat ngin yo i ya ka burang bu jong blai ha ka yeng jong pi to trai ngar ku ya ka ne ka jing slok ka ba kan det ha ka ne por jan mit na ka benta ka buram jong amen